ka ki pheu hajar ngut ki nong shong shnong jong ka Gaza ki palasha pen ken ria jaka na ki jaka ki baki shong kisa hapo Gaza menta ki lapin kunno ya ka jing phet shnong bat ki lasdang ban Leit Phai biang shala ki yeng ki sem jong ki menta ka sngining kong ka ar phnyeu tarik kala lingkot ar hajar ar pusan hadin baka Israel kalapli ya kalenti ya sha kalyang shate jong ka jaka balasha penjon ha ka video ka balayo I ya ki ken hun pajba ki balet shaphang shate jong ka Gaza da ka bayak kejat ha ka step jong ka sngining kong da ka bakit ya ki Tiar kitan badla ki Khun ki kti da ki tayeu ki benai ki la shushong bat share da ra ha ki surong ne ha ki rut duriau Ryngkat bat ki jingthia ki Tiar kitar ni sneusi ya ka ying jongi ni la shong ha ki ying jan la south pa new post ngi ong ufadi al sinwa na Gaza city hanin kasngi ublay kanadia gasem na al shati refugee camp kalayathu ha ka CNN ngi la ap ya kane kasngi la slem bha wat la ki babun kin lap tang ya ki thliu ki sar ha ka ba ki ying jong ki la yang menshua ngi kwa ban Leit Phai no shala ying wat la ka ying jonga kala sha penjon ngasngeusi ya ka jaka bat ka jaka jonga kala ong ya ka jingwan Phai jongki kila pansange da saupu pra kenta hadin baka Israel kala kendo ya ka Hamas ba kala pen ken ya ki kendon jong ka jingete kular ban sange ya sian halor ka jingpelat ya unong syara bor u arbel ya han ka ba la pen slem ya ka jingpli ya ka lenti ya ikjat jong ka net zarim ka ba pen ya khlat ya ka te ka than ka Hamas bat ka Israel kila menjur ban pelat shu ya ki nong syara bor baken thup yaw yahan ha ka sngi palei bat ki sngi sajan kata yew baladem ong ka office jong menteri rang badu jong ka Israel ha ka sngi ubleng hapo ka te ka jingete ka Israel kan ailat ya ki nong Gaza bakin Leit Phai biang sha ka than sha te nadu ka step jong ka sngi ningkong ong ka khubor jong ka te ka office